Wat sheptieng. Wat sheptieng naba kita kiba bat ngi ki long kham bun ban ïa kiba bat ki. Kata ka dei ka khubor kane ka por, wat sheptieng. Naba kita kiba bat ngi ki long kham bun ban ïa kita kiba bat ki. Kane ka long ka ktien U Trai na ka kitab U Syiem kaba 2 lynnong ba 6, ka dkhot kaba 16. Ka ong kumne, u te u la ïathuh, wat sheptieng naba kita kiba bat ngi ki long kham bun ban ïa kita kiba bat ki. Ka dei ka prophetic voice, ka dei ka sur jong ka jingïathuhlypa ïa kaba la wan da u Elisha, u briew jong U Blei, ïa kaba U Blei u kren lyngba jong u ha uwei u samla. Oh, ba don ka jingsheptieng haba u ïohi ïa ki shipai bad ki paid ïapom jong ki khun jong ki nong Syria kiba la wan ker kut ïa ka ïing ka jong ki. U la dap da ka jingsheptieng, ka jingsngewtriem, ka jingsngewma. U la ïam ha u Kynrad, ong, wow, ko Kynrad, kumno shuh ngin leh? U la sheptieng. Ktien ka jong U Trai ka la wan lyngba jong u Elisha, ong, wat sheptieng. Ko samla, wat sheptieng. Naba kita kiba don bad ngi ki long kham bun ban ïa kita kiba bat ki. Haleluya. Kata ka dei ka ktien ka jong U Trai. Blei u kren ïa ka ktien u Elisha sha u samla, namar balei? Namar ba ki shipai nong Syria ki la wan ban ker kut ïa ka ïing ka jong ki kaba ki sah ha Dothan. Kane ka jia namar balei? Namar ba u syiem Syria uba ïeng ha ka dur jong Soitan u bishni bad u sngewbitar ïa u syiem Israel bad khamtam eh ïa u syiem, o khamtam ïa u briew jong U Blei u Elisha. Namar ba u syiem Syria u la leit ïaleh thymmai u syiem Israel, ki jaitbynriew ka jong U Blei, bad namar kata u la sdang ban leit ban ker kut ïa kane ka shnong. U sdang ban leit ap thap hangno ba ïaid lynti une u syiem Israel. Bad ki briew jong u kiba leit ban leit syntiat ki la lap ba u syiem Israel u dei ïaid na kata kata ka lynti. Te kumta une u syiem Syria u ong, to namar kata, to ai ba ka dara jong nga kan shna ha kata ka jaka, ngan leit ap ktem, leit ap thap ïa u syiem Israel. Hynrei ynda la dei kata ka sngi pat, u syiem Israel um dei ïaid nangta, u ïaid na kawei ka jaka. Sa kawei ka sngi pat u leit ong, to shna ïa ka dara nangta, namar u syiem Israel u la dei ban ïaid lynti nangta. Ynda ki la leit ap nangta kata ka ktem lane ap syntiat, u syiem Israel u ïaid noh na kawei ka lynti. Kumta shi kumta, bad kaba katduh u syiem Syria u la khot ïa ki shipai bad ki nongsyntiat jong u baroh, bad u la ong, uei uba ïeng na ka bynta ban ïashah ïa u syiem Israel? Namar kumno u syiem Israel un tip lut naduh shaduh ïa kaba ngi leit ap, bad u la kiar noh na kawei ka por sha kawei ka por. Bad u la lait noh na ki kti ki jong nga. U la bitar bad u la dom. Hynrei don uwei u shakri u la ong, em ko syiem, don uwei ruh ban ïeng ïashah ïa u syiem Israel. Ngi long ha ka liang jong me ko syiem. Hynrei tang kawei ngi tip ba don uwei u briew jong U Blei uba kyrteng u Elisha. Une u nongïathuhlypa keiñ ha Israel. U ïathuh ïa u syiem Israel ïa ki ktien kiba me kren. Sngap. U ong, ïa ki ktien kiba me kren ha ka jingthiah, ïa ki ktien kiba me kren wat ha ka kamra thiah ruh, une u briew u don shatai sha shiliang sha ri Israel. Hynrei u ïohsngew thik thik ïa kaba me kren te ko syiem. Sa leh shuh kumno, namar ba une u briew u long special, u long kyrpang. U ïohsngew lut ïa ka sur ba me kren ha ka kamra thiah jong me. U don sha kawei ka ri shatai sha ri Israel. Hynrei u ïohsngew ïa kaba me kren. Bad dei une keiñ uba la ïathuh ïa u syiem. Te ka Baibl ka ong hangne ba u Elisha u la ïathuh ïa u syiem Syria, ïa u syiem Israel. Ka dkhot kaba 3, kaba 9 ka ong, te u briew jong U Blei u la phah ktien ha u syiem Israel da ong, to sumar me ba men ym ïaid ha kaba kum kata ka jaka, namar shata ki nongshun jong me ki la ïa wan hiar. Sngap, u Elisha u la ïathuh ïa u syiem Israel, ong, ko syiem, wat leit ïaid, sumar me, wat ym ïaid ha kaba kum kata ka jaka, namar shata ki nong Syria, ki nongshun jong me ki la wan hiar ban ap thap ïa me. Nga don ha kane ka por ba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kane ka dei ka jingmaham ïano re ïano kiba shahshkor kiba ïohsngew, to sumar ba men ym ïaid ha kata ka jaka, namar ki nongshun jong me ki la wan ap thap, ki la wan hiar ha kata ka jaka. Don na pdeng ki khun samla, don ki rangbah, don ki longkmie, don ki briew ki jong U Blei, lane kiba ïohsngew ïa kane ka khubor, la phi dei ïaid ha kano kano ka lynti kaba sngewphieng, kaba sngewma, kaba sngewtriem, to kiar noh nangta, namar kumne u ong U Trai, ka ktien jong U Blei ka ong, to sumar ba men ym ïaid ha kaba kum kata ka jaka, namar kita ki nongshun jong me ki la wan ban hiar ban ap thap ïa me. Te u syiem u la kohnguh, u la shahshkor. Ai ba kumba u syiem Israel u kohnguh, u shahshkor ïa ka ktien U Blei. Ai ba ngi kiba ïohsngew ngin shahshkor ktien jong U Blei ban kiar noh kloi kloi na kata ka jaka, ban kynriah noh. Te u syiem Israel u la kiar bad u la lait noh na kata ka jaka. Bad u la lait na ka jingshah pynïap lane ka jingshah ap thap ka jong u syiem Syria. Te hangne, kito u syiem Syria u la bitar. Bad u la ong, u don haei uta u Elisha? Te ki la ong, u don ha Dothan. U la phah ïa u paid ïapom uba bun. U la phah ïa ki shipai nongshong kulai, ki kali ïapom. Ba la leit ker mynmiet sawdong ïa ka shnong Dothan. Mynstep tang step une u shakri jong u Elisha, u briew jong U Blei, u la khie tang step, u la khie thiah. U la peit u mei shabar, u la ïohi ba kata ka shnong la tap, la kah sawdong da ki shipai, ki paid ïapom jong kata ka ri Syria. U la sheptieng hangne, te ngin sa leh shuh kumno, u la mareh sha u kynrad jong u, u briew jong U Blei Elisha. Ong, ko kynrad, wow, ngin sa leh shuh kumno, ngin sa ïap, ngin sa kem, ngin sa pynïap ha kane ka por. Une u briew jong U Blei u ong, u la ïathuh, wat sheptieng ko samla. Ha ka miet kita kiba bat ngi ki long kham bun ban ïa kita kiba don bad ki. Kita ki shipai kiba don bad ngi, ong Elisha, ki briew ki jong U Blei ki don ki shipai bneng. Ong, ki kham bun ban ïa kine ki shipai Syria. Bad hadien kata, u la duwai, ong, ko Trai, to pynpeit ïa ka khmat jong u samla ban ïohi ïa kaba um ïohi. Te U Trai u la pynpeit ïa ka khmat u samla, bad u la ïohi sawdong kata ka shnong bad ka ïing jong Elisha, ha kaba ma ki ki don ha Dothan, la dap da ki shipai bneng, ki angel bad ki paid ïapom bneng ki la dap sawdong. Bad kata ka jingshlur, ka jingkmen ka la wan ha ki. Kine ki shipai Syria ki la hiar bad ki la tur sha ki. Te u Elisha u la duwai, ko Trai, to shoh da ka jingmatlah ïa ki. Te kita ki shipai ki la kylla matlah bad kim lah shuh ban ïohi. Ka dei ka sur jong ka jingïathuhlypa, ai ba ka don ka jingmatlah bad kan ïa mynsiem ïa ki riew bymman, ïa ki nongshun kiba wan ban tur sha phi ki briew jong U Blei, sha phi ki samla, sha phi kiba ïeit U Trai, sha phi ki briew kiba ïohsngew ïa ka khubor ktien U Trai, sha ngi lang kein. U Blei u ri ïa u Elisha, u ri ïa u shakri, u ri ïa nga bad ïa phi ruh, u ïada na ki bor jong ki nongshun, u ïada na ki bor jong ka jinghiar thma kita ki shipai Syria kiba long ha ka dur jong ki mynsiem bymman kiba la bun wan shaphang bad sha phi bad sha nga. Ai ba ka jingmatlah ka jia ha ki. Ai ba kin ym lah shuh ban ïohi, kin kynriah, kin phet noh na ka ïing ka jong phi, ka ïing ka jong ngi. Haleluya, kane ka bor ka ktien ka jong U Trai. Oh, kita kiba don bad ngi ki long kham bun bad kita kiba ïaleh ïa ngi. Oh, kita ki angel jong U Trai ki da release noh, ki da hiar, ki da ïada, ki da ri, ki da sumar. Oh, ba kin kiar noh na kano kano ka lynti ïaid kaba u Soitan u lah ban pynmynsaw, ban pynap ïa ngi, ki nongshun ki lah ban ap. U Trai un ai kane ka sur ba ngin kynriah, ngin kiar na kata. U Trai un ïada ïa nga bad ïa phi. U Blei un kyrkhu namar ka burom ka jong u. Ai ba kane ka sur ka long ka sur jong ka jingïathuhlypa ïano re ïano ba phi ïohsngew ha kane ka ri, kane ka jaitbynriew ka jong ngi. To long ka jingkyrkhu, ka jingïada, ka jingïeit ka jong U Blei. U Blei namar ka burom ka jong u, amen. Phi don kano kano ka jingïasyllok, jingduwai, phi lah ban phone sha ngi, ngi lah ban duwai, U Blei un leh kam ba ka jingim jong phi. Amen and amen.